Para ri to ïa tylli kawei da sur kaba jai jai. Ki khiew thylli kiba sawa nangtei ka shkor wat ïa pynphai. Ngin ïa ailad da i doktor nonglain ban tied ïa ka jingkhang. U nongïalam uba sheptieng ïa U Blei baroh baroh ngi thrang. Hynrei haba ka wan kane ka jingkhot, ka jingkylli ka long ïa nga, aïu ngan leh na ka bynta ki paidbah Salonsar? Aïu ngan leh na ka bynta ki nongkyndong? Aïu ngan leh na ka bynta ki nongsor? Aïu ngan leh na ka bynta ki tymmen ki kro? Aïu ngan leh na ka bynta ki samla ki samhoi? Aïu ngan leh na ka bynta kito kiba khlem kam khlem jam? Aïu ngan leh na ka bynta ki rangli ki juki bad ki riew kynthei? Kata ka dei ka jingkylli kaba mih ha ka jingpyrkhat jong nga. Ha kaba khadduh, haba nga la thew, nga la woh, nga la dok, nga la pynhap sawar bha, nga ïohi shisha katba ka pyrthei ka la nang ïaid shaphrang, katba ka jingstad ka la nang kiew shajrong. Hynrei nga ïohi pat ïa kawei ka jingkyrduh. Bad kata ka jingkyrduh ka dei ka jingkyrduh ha ka akor ka burom. Ka jingkyrduh ha ka jinglong babha. Ngi donkam namar kata ka daw ban pynkylla ïa kane ka rukom im, ka rukom pyrkhat, ban pynïoh pat ïa ka akor ka burom, ban pynïoh pat ïa ka jinglong babha jong ki longshuwa kiba dei ki riew tip ri tip Blei, ki riew tip hok tip sat. Ka ri jong ka akor, ka ri ki blei. Ban kylli ïa kata, donkam ïa ki nongïalam kiba pyni ïa ka nuksa kaba bha. Nga bun ki jingduna na ka liang jong nga. Hynrei lada ki don ki jinglong babha kiba phi lah ban ïohi na ka jingim jong nga, ngan pyrshang ïa ka ban btin lynti ïa kiwei ruh ban im ka jingim kaba don burom, kaba don akor. Ban kren ki ktien kiba don akor, kiba don burom. Bad ba kiei kiei kiba ngi kren ki long kiba myntoi bad kiba tei. Kiei kiei kiba ngi ïathuh, la ka long ha kano kano ka lympung, kam shnong, kam kur, kam seng bhalang, kam seng pyrthei ruh, ka dei ban long da ka akor, da ka burom. Te nga kwah ban kyntiew ïa kane ka jaitbynriew jong ngi, pynïoh pat ïa kane ka jaitbynriew jong ngi ïa kine ki rukom pyrkhat. Ka synshar khadar ka don bha ïa ka iktiar ban pyni ïa kiei kiei ki kam kiba bha ha ka imlang sahlang, ha ka ri bad ha ka jaitbynriew. Ki nongsynshar, nga kwah ba kin ïa pyrshang ban beh sha kata ka jinglong. Ka mut satia tang ban long nongsynshar ban thohbria noh ka jingim. Ngan ïathuh ïa phi kiei kiba nga la pyrshang ban leh, hynrei kiba ym pat dep. Kawei ka dei ka jingithuh ïa ka ktien Khasi da ka Constitution jong ka ri India. Haba nga pdiang ïa kane ka lyngkor bad lada phi jied ïa nga kum u MP jong phi, ngan ong ïa u Sir Conrad K Sangma bad ki Deputy Chief Minister, ïa ngin ïa leit ïakynduh ïa u Prime Minister, ïa u Home Minister, ïa i President, bad ngin kyrpad ban pynlong noh ïa ka ktien Khasi ka ktien kaba ithuh da ka khyrnit kaba phra. Kata ka dei kaba nga ong aïu ngan leh na ka bynta u paidbah. Na ka bynta u paidbah Hynñiewtrep. Kata ka dei ka jingthmu jong nga. Te nga kyntu ïa phi ban ïashim bynta, Bad kane ka jingthmu. Kaba ar, kane ka sorkar ka la shim ruh ïa ka Assembly Resolution ban dawa na ka sorkar India ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit. Kane ruh ka long ha kajuh ka rukom. Kine artylli ki Assembly Resolution ban pynrung ïa ka ktien Khasi khyndiat kaba phra bad ban pyntreikam ïa ki Inner Line Permit. Hangne te ki nongrep suda. Katno ngut kiba trei kam tulop. Tang ki nonghikai skul. Bad katto katne ki khun jong phi kiba ïoh kam sorkar ha ki department bapher bapher. Hynrei kham bun eh dei ki nongrep. Ka jingangnud jong nga ka long ban leit shathie ban ïasaid bad ka sorkar India ban pynheh ïa ka song pisa na ka bynta ki nongrep. Nangta shuh shuh ban plie ïa ki karkhana kiba rit ha ki ïing ki ïing lajong. Kumno ban saiñdur ïa ka umngap? Kumno ban shna umsoh? Kumno ban ot ïa u phan? Ban die noh mei phan tylli ba la chiar. Ba la chiar ma. Ta. Bad ban song ïa ki plastik. Ban die ïa ki ha ka dor kaba rem. Ym dei shuh ban die ïa ki mar tylli. Ynda leit ïa u duh pat de sa ïa thied sa ïa bam. Ynda la leh u dkhar. Ha? Na sha dkhar. To ki soh ki pai kiei kiei baroh khoit ngi dei ban hikai ki briew ban wanrah. Ïa ki briew kiba tip kiba nang ban seng, ban shna, ban saiñdur, ban process, ban pynïaid kam, ban pyntreikam. Kumno ban seng ïa kine ki karkhana rit ha ki ïing ki sem lajong. Ban kyntiew ïa ka ri jingri. Ban pynbiang ïa ki hospital, ban peit ïa ki ri ki lad ai jingduwai. Nga tip shane dang duna ki hap ïa mareh shaduh Nongstoiñ. Kat ban poi ka dawai la ïap lut ki syiar. Kat ban poi ka dawai la ïap lut ki sniang. Kaba donkam ka long na ka bynta kine. Lada ngi mihkhmat ngi dei ban kren na ka bynta jingdonkam jong ki paidbah. Lada ngi ïeit ïa kiba duk, ngi ïeit ïa kiba rangli, kiei ki lad jingïarap. Ban ïarap ïa ki jingïarap ba poi ha ki kti jong ki. Ba ki kti jong ki ki lah ban pyndonkam ïa kita ki jingïarap. Ba ki ïing jong ki ki lah ban myntoi na kita ki jingïarap. Ba ma ki ki lah ban ïeit, ban sngew ïeit, ban shim jingkitkhlieh, ban sumar, ban pynroi. Kiba kum kita. Ki dukan rit, ki dukan shnong. Ban pynheh ïa ki. Kum kine kiei kiei ngi donkam ban wanrah ïa ka pisa ka tyngka. Ban pynshlur ïa ki briew. Bad teng teng donkam ban shna ruh ki aiñ kumno ban pyndonkam ïa ki jingïarap. Khnang ba ki briew kin ym bakla noh. Namar ki ong ka pisa grant te leh katba mon. Hangta te la pap. Ka pisa sorkar leh katba mon. Teng teng poi ïing ruh. Ïoh grant, teng teng lada dei ka grant kaba rit kam poi re shi ïing. Kiar na kiba kum kita mo. Pyndonkam hok ïa kano kano ka jingkyrkhu kaba phi ïoh. Blei Trai Kynrad un ai bun sha. Kato kaba pyndonkam hok kan roi, kan myntoi ïa phi, ïa ki khun, ïa ki kti. Bad na i seng i dang i barit phin sa long kiba bit kiba biang. Te na ka liang jong nga ngan leit, lada phi jied ïa nga kum u MP ban wanrah ïa ka song pisa na bynta ki nongrep, na bynta ki karkhana, na ka bynta ki samla kiban ïeng ha ki kjat lajong. Ban thied ïa kali, ban kamai, ban sdang kano kano ka kam hangne ha shnong lajong, ban sdang ïa kino kino ki kam na ka bynta ban pyndap ïa ka ïing ïa ka sem. Shuh shuh nga kwah ïa ka ban ong ïa phi ba ka education ka dei kaba ngi dang donkam ban kyntiew. Education ngi dei beit ban ïoh. Lada phi trei kam sorkar ne phi trei kam lajong, dei ban ïa beh ïa ka pule ka puthi. Hynrei lada ka lad kam plie, wat ong nga ba beh bym don kyrdan. Na ka bynta kito U Blei la buh la mang lypa te. Don ka jingong, nga tip ïa ki jingthmu na ka bynta jong phi. U Blei u tip ïa ki jingthmu na ka bynta, ïa kaba u thmu na ka bynta jong nga bad jong phi. Haba phi don ha kano kano ka kam, kano kano ka kyrdan pule kaba phi don, wat ïohsngew ba phi long kham duna ban ïa kiwei. Hynrei wat ïohsngew sarong ba phi kham lah ïa kiwei. Namar don beit ba kham lah. Te phi sngew ba kham lah ïa kiwei ruh, don beit ba kham lah. Ta, hynrei shu pyrshang ban improve ïa lade, ban pyntbit ïa lade. Ngi donkam namar kata ïa ka ban im ka jingim kaba kamai ïa ka hok, kaba trei shitom, kaba minot, kaba pyndonkam hok na ka bynta kiei kiei baroh khoit. Ngan pyrshang ban peit ba kine ki skul ba seng ki shnong, ki hima, ki mission bapher bapher, ki seng niam bapher bapher. Namar ngi bun ki jait niam. Ki shakri paidbah. Sorkar ka dei ban ai ka kti kamon ka kti kadiang. Namar kito ki la pynsting ïa ka constitutional obligation jong ka sorkar. Namar dei ka constitution ka ong ba ka sorkar dei ban pynbiang ïa ka education. Kine ki mission bapher bapher, ki shnong bapher bapher, ki la seng ïa ki skul, ka mut ki la ïarap ïa ka sorkar. Ka sorkar kam dei ban lyndet. Ïa kane nga la dep kren ïa u Chief Minister bad ïa baroh arngut ki Deputy Chief Minister ba dei ban shim khia ïa kane. Bad haba nga leit sha Delhi, ngan ïarap ban bud dien ïa ka jingkyrpad jong ka sorkar ban pynïoh ïa ka fund kaba biang. Tourism development lane ka jingpynroi kam jngohkai pyrthei. Phi la don kane ka surok, kane ka surok ka la khring ïa ki paidbah nongwan jngohkai. Hynrei ngim pat shym la pynlong ïa u lum kyllai longsngun ban long u lum uba ki briew kin ïoh ban wan shong pyngngad hangtei. Kaba ngi donkam kyrkieh ka long, bad lehse lada ngan jop kum u MP, ngan ai ka skim kaba nyngkong kumno ban pynbiang ka lynti ban leit shaduh kliar jong u lum kyllai longsngun. Kum une u lum uba itynnad ha ri Khasi jong ngi. Aïu ngan leh na ka bynta kane ka dong ka thaiñ? Nga tharai kita em ka dei ki jingdonkam jong ngi. Shuh shuh ngi don nangne na Wahkaji na Phlang Diloin shathie sha Ranikor. Ka surok kam pat poi. Ka surok kam pat poi. Hooid, dei kane ka sorkar kaba pynpoi kane ka surok kumne. La ïa batai kine ki rangbah mynne. Nga ruh mynshuwa nga wan da ka jeep, jeep lyngkot jong nga mynshuwa. Ïa ka jeep four wheel. Te khroi shi khro, khroi shi khro wan shane. Bad hap leit beit sha Mawkyrwat lane sha Mairang lane sha Nongstoiñ. Hadien ba la wan shapoh Phlang Diloin shane. Hap leit check up beit ïa ka kali. Mynta kumne. Kaei kaba ngi donkam shuh shuh ka long ban pynpoi surok shaduh Ranikor. Ngan sa kyntu ïa ka sorkar ban pynkhreh ïa ka DPR bad ban phah sha ka sorkar India. Ngan pyrshang ban bud dien lada phi ai ïa nga ïa kane ka lyngkot. Hynrei lada phim ai, kan shu long tang ka jingkren mynta ka sngi. Leh kumno? Haba ym plie ka lad, hap shong beit ha NEHU. Ha NEHU ruh ngan ïai phyrnai. Ngan ym duh burom kumba don kiba kynthoh, un sa jah burom. Jah burom leh. Ngan nang phyrnai. Ngan nang trei, ngan nang tyngshaiñ. Ki kam kin ym duna. Ka bun palat te ka kam ban trei. Bun palat, ngan nang pynmih bun ngut ki scholar, ngan nang thoh bun tylli ki kot, ngan nang leit kren bun tylli ki national seminar, international seminar. Ym don jah burom ei ei ruh em. Hynrei ka shu long, lada phi ai nga kane ka lyngkot, aïu ngan leh na bynta jong phi? Ban pynïoh ïa ka fund kan, ban pynpoi surok noh, ka surok kaba kum kane hi shaduh Ranikor. Shuh shuh phi donkam bun kiei kiei, ka riti ka dustur ngi hap ban pynneh. Ka kheiñ kur ka kheiñ jait ngi hap ban nang. Ka sneng ka kraw ka dei ban bteng ba ka long briew man briew, kan long barabor kaba tip briew kaba tip Blei. Ki bor shnong ki dei ban ïoh ïa ka bor kaba ki ju don naduh hyndai hynthai. Ki lyngdoh, ki myntri, ki sirdar, ki syiem ki dei ban ïoh. Ngi dei ban im. Te kum kine kiei kiei ngin ïa pyrshang ai bor ïa ki dorbar shnong, ïa synshar suk ha shnong ha thaw. Ki hima ruh ïa synshar suk. Ïa noh kino kino ki jingïapait ki jingïapra. Nai pynïapait ïa ki shnong ki thaw. Nai pynïapait ïa ki hima, ïa ki ilaka. Ba kan ym wan ruh ka raibi ha ki ïing ha ki sem. Ba kin ym wan ruh ka raibi ha ka kur ha ka jait. Te kum ki rangbah, kum ki longkmie ki longkpa, ïa ngin ïa ïeng ban pynïatylli ïa ka imlang ka sahlang. Lada ma phi phi jied ïa nga kum u MP jong phi, ngan leit mynta ym shuh tang kum u nongthoh bad u professor lane u director jong ka College Development Council, hynrei da kawei pat ka designation kaba thymmai kum u MP jong phi. Bad hangta ngan sa lah ban leh kham bha na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ki para ri ba ïeit, ki para shnong kiba ha ïing, ki lok ki jor, nga khot nga kyntu ïa phi namar kata ha kane ka por. Sngewbha ban ïatreilang khlem da ñiew ïa ka party. Hynrei pyrkhat ïa ka jingdonkam ba kyrkieh jong ka ri bad ka jaitbynriew. Sngewbha ïa kaban ïawan da kawei ka sur, kawei ka dur, kawei ka jingmut, kawei jingpyrkhat ban jied ïa u MP uba khlaiñ, ba don ha ka liang jong ka sorkar kaba khlaiñ, ba lah ban leit shathie sha Delhi ban kren da ka sur kaba khlaiñ, ban trei ïa ki kam ha ka dur kaba radbah. Ym dei tang ka jingkren ruh, hynrei ka jingtrei ïa ki kam. Nga kyntu ïa phi namar kata ban weng noh ïa ka jingïasngew party, ban weng noh ïa ka jingïapait ïapra, ban weng noh ïa ki jingïasngewsih, ki jingïabitar, ki jingïathut, ki jingïamong. Ïa syrpai noh, ïa khem umpynjah noh ïa ka at ïa ka them. Mo, khem umpynjah noh ïa ka at ïa ka them, ïa ka thut, ïa ka jingïasngewbha. Wan lang ha ka sngi ban sa pynbna ban jied ïa u MP uba thymmai da ka jingkut jingmut ban kyrshan ïa u briew jong phi, u Bah Rock lane u Doctor Nonglait, da kaba phi shon ïa ka shap ha ka dur jong ka kot. Ha ka kot.